Ha kajing peteng ban pet ngor ya kajing wan tuit ki Nongbylla bar Jylla ha ki benta beper jong ke Jylla ha ka arterik unai luar arjar arpusan ke KSU Nongmensong unit hapo kajing lam usamla pencingan kupar lingkoi assistant organizing secretary lembat usamla pentingan kharjana publicity secretary ha kajing senran lang ki dekot keseng kile yo ban bat ya kewe kali ke bakit iki bar Jylla ki betemu ban wan bela shigi benta kathan new Shillong. Kaseng ha kajing yok bat jongka haba ka persang ban tokit lalap pe kitei ki Nongbylla bar Jylla ki dei ki ba Khlem ki kot kisla ki ba Biang bat na kaliang kaseng kala be lut iki bat Phai no iki na kejaka bakiwan. Una fuerza.